Hagajan mit jang kapratari ulber arja arpusan kawai ka tok kabadan yo registration number ML10D iway not sau not kabala pendon kam da arngot shiparalok kala leit ban Tynrah Nadien kawai ka Trok kabadan yo registration number ML04D sau arnyo iway kabadang yaj ban leit shigi benta kabernihan. Laong bagate ka jingja kala ja hasurok hamar ban poi hagi benta ka Shillong Erpakon bat ka day na ka jing penher stat unyong nya tok hakaba la shu ban te lakam bat leit Tynrah bet ya ka te ka Trok. Nakani ka jingja laong ba uteu nong nya ka tok ula khlat no ahsan ka ba paralok jong upat lo men saujur bat la pen ket no sa Bethany Hospital nongpo ban yo ya ka jing sumar. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.